kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingther ulabba ha ka step perngap jong ka khandai tarik ujiliu arhajar arpulai hanong ba Shillong kalapan kemen ni kipat ba kibala ap khmi lenti pan wan no uslab ban pentengen ya kamar yang kabasyit kerang. Kani kajing hap slap kabala peteng Baroh Sngi kala ai Jingkyrmen bakawa Umïam kabala sedang rengan makan dap biang makan la mensam boarding ni ai Jingshai shikipat ba kejela. Komban penkan mau kajing don joko hakawa Umïam kala poi hadu lai hajar shispa henru puar pon lai not hadu ka pratrik ujeliu arajar arhulai bala khmi lenti bakan don kajing kiu ko menta ka Sngi na kajing Ther ulabba ha Shillong. Hagani ka Ther uslam layu i bakawa khra kala kerhu bat kinala kila dap smam. Haka jingbut di nunong thok kubor hadu kubor lai baji janmit ba uslap udang peteng lalap bagi kali ki hap yat na pedeng ko hapulu kalat manet sa GN complex bat sa penthor nangta ka bakham ima yi kali ka deha penthor ba namar ka jingdap hapedeng ki surong bamlat kanala kat hadu bagi bon ki kali balet phai no handai ki kali ret ki banut banyan ko kalapoi hadu jingkhang yet.